Ya kan ka story ka poi an pancake ngalap penengkot no namar ba haka jingwat jingtip jo nga ngalap ba gitu kiwe kim na don kapsan adu tata oan ba pin pule lot barok ru ala pikwa kam lele re ba ba pule be barok hi pule truru tang balong ba pin perla lendet pat ya barok gitu story badan to po ka jenjakan pat unong tho jong kane ka story ude wa sho kamitren pat ude ru unong tamil ubatrai ha Gemini Studio. Kani ka po yan pancake am kadi ka brand ka makeup brand no kam nade tu pancake uba bam kumen time ding ude kadi ka makeup brand. Ka kam jong une unong tho kadi ta malum yai ta ki clip pat thap profile kam nade ka ba e Henry. Kam nade ka ba e o Henry ha ka kam ka ba utrai pat studio barok ken te ma u ba tip lot long he was well informed kumala ong hang ni kot te ong ba kata kami ke berumung hau kalong uang bakalok kum ka salon babon tan kilai pat kinyuk nyuk bil kiba let makeup ang talok kum baong kisha torture kisha ong kum no kishim jinge namar ba kabon tan kalait bat ka shit hani ha Gemini Studio don sawai ru ukna uta ude u office boy uni ukna umdan kerteng mo usyu batai khani ba day office boy Neu kena ujonya ke studio nakadaw ba udon kata ka jingkermen banlong u screenwriter u director u actor bat unong tho lirik ru Henry kata ka jingmut cuk mu kata ka jingmut jim khat cuk mu kalam ni u ban bon jingmut khat ban tension ban frustrate ba bat ule u kena em u belem be ya uda u bre u bakar teng u subu pan balai u office boy u blame ya usubu namar ba u khen ba uni usubu u yo ya kam namar ba udai u brahmin namar hagi por misha ki shidan ki shudras ki brahmin ki kshatriyas nang ta bat ki shudras kumta te katuka discrimination hapo chungki kadon lupa na duk miswa te menta ho kam don ju andre miswa kadon usuburu u yo ya kata kam ba dei na kadaw ba udai u brahmin Henry usubu pan udai uba don talan lupa na dangka laong hang ni hapo laong ni unong tho ula don talan lupa na dangka unang ban entertain ya kibreu ban welcome ban aika hospitality ban udan ru kejabing balong creative ban ulong ru unong tho poetry ban ulong loyal ru namanta ka studio ban ubos jong kata ka studio upenlong number 2 yu na barok ki member ki bayan trailang hang taha studio bat uni u subu ya trailang bat tau lawyer ha story department uni u lawyer ula dep destroy adep pentut ula along nong ula dep pentut pen destroy ya kataka career jong kataka actress laong ni ba daka balik kumno daka ba record ha kapor ba kataka actress kadang yadom bat utau director kadang hala kadang kerkat le seru hakpor le se bakla kung no hani kan mention te laong ba hakpor ba udom kaya dom bat utau producer kaha yo record ya kata bat nan ang ta kata kentega destroy ya kirian balaong ru ba umdai tangkup ta tang tu kat nepat uru une u loyar ru ong laong ba uladu ya kata kakam namar ba kata ka story department kala kanno pasumba kana ban kenma wan pule thru ya ka kot no kemda pinju snap direct dang nani kamlong red kenma ba pin pule thru na ka kot blay ngun khu ya pi nget ba pin dan ha kamet ka ba khya tangkatai ka blay shipun